Kasingi ke basis pak khat kendai. Ha ke keteng ukpa wakun mensim bakut. Amen. Kutra Jisu tu pensele engi dan mensim bakut jongmi. Kasiti baningkong seki korin. Kalenong ke bakandai. Hatu ngamlong ubalat luat. Hatu ngamlong u apostol. Hatu ngam semlayu iyau Jisu utrai jengi. Pimlong ke jingtrai jonga ha utrai. Walada ngamlong apostol ye kiwei. Ya pi tengalong. Mapi pilong sisa kasyap jong ke kam apostol jonga ha utrai. Kajing pun kesan jonga persya kitu kibakan tho yang kalong kani. Ngimdan mo ya kahok ban ba mandi. Ngimdan mo ya kahok ban yalam ringkat ya kalah ke kurim. Bangai kumbala le lam kiwei ki apostol ber ki himen ki para jong utrai ber uke pasru. Dei tang manga ber Barnabas mo kiba om dei ban le kumni. Ubatrei kam sipai udah siu mo ya lakabam. Wei batung beri sok wan ber bam jubam na usok jongka. Wei bari jingri ber bam besai la di dakadut jong ki jingri la jong. Pila bantarai bakinia jungai kilong hakuru kombriu. Henry hatu ka anyi kam kren sepang kini ki. Latho ka anyi Moses. Pimdei ban kum ya kesentur masih haba uyu kau. Hatu blei perkat hang ni sepang ki masih. Ni hatu mong ya kan ni nak benta jengi. Pidei ban sengau skam balatho ya kan ni nak benta jengi. Namar ulunong lur udai ban lur da ke jingkermen. Ba unong sa uko udai ban kmi lenti ban yo benta na uko. Ladangi labet ke ba kenja mensim hapi. Kalong mo ke ba palat ban kmi lenti kendiat ke bam kadi napi. Ladaki wei kidon ikan hok halor jung pi. Hatu ke hok jungi kam kham krau. Hatu ngim sim lapendon kam ya kan hok. Mar kong pong penban ngilasya eki jinjar harukom. Kenang ban am penwet ya ke gospel ukris. Pimtip mo ba kitu ki batrei ha ke temple ki yo kabam na ke temple ba kitu ki ba sakri ha keduan. Ki yo bentalem hak na ki jing terwa ha keduan. Ha keju korukom. Utrahi ulah hukum ba kitu ki ba yalap ke gospel kin im na ke gospel. Ngangam simpendan kam ya kanu na kini ki hok. Lemni ngatho e kani benta ba endep le na ke benta jonga. Kan kambha yang ban yap. Dan manu wan penpulom ya kani ke jingkop sarong jonga. Namar ladang alayalap ya ke gospel kamlong hanga ke jing sengau sarong. Namar ngamban si. Kordit yang ladang amyalap ya ke gospel. Ladang alale ya kani ke dakamon sengau bha ngalayo la kabainong. Lada klemon sengau bha. Andrei lapen kamti kumju hanga kum ke kamram. Tikai kabainong jonga kalong kani. Bahabang ayalap ngasu ai ya ke gospel. Klem dawa ki hok ba ke gospel ka ai hanga. Wala gada ngamdon jingte banu. Ngalapen long sakri ala di habaro. Bandup yo kring bun kat bala. Ngalale kum uju bat kiju kenang ban yo kiju. Hakitu ke bate ka an ngale kum ubasate. La sisa om semte yang adaka. Kenang bangun dup yo ya kitu ke basate hakaan. Bat kitu kiba om don hapok kaan ngalale kum ubam sate haka. Om bangalat na kaan ublay na ba ngalong hapok kaan ukris. Kenang bandup yo ya kitu kiba om day hapok kaan. Bat kiba telot ngalale kum ubah telot. Kenang bandup yo ya kiba telot. Ngalapen ya day ala dia nadong sedong bat kibriyo baro. Kenang bandup yo pen im la kumnu katu kaningut naki. Da sisa ngalale kat ke bangale na ke benta ke gospel. Da ke bekermen ban yo bentalem ha ki jingkerku jongka. Pitip babaro kinong mare ki sim benta ke lempung mare thong. Henry ke busket ke lek tang ha uwe ubriu. Kumta tu mare kenang ban job. Ki bayale ki kendia na bun jat ki aka. Ki le kumne ban yo ke pang sngat sla ke batulor no. Henry ngite ya kepang sengiat ke bam jot syu. Ngamare kumubriu bamare lemu. Ngamyale kumbakura kaya kalaen. Kabangale kalong bersinsyat berbanlong kenrat ialah kamet. Nabang ating.
Yo habang ayalap ikiway, ngasya kentat yaladi. Kak tien utrai, ngi singongu ya ublay. Paulus hakani kalendong ubatai sepang kahok, bat ki deiti jong kum u apostol. Bama walada de kum kiway pada ki apostol jong Jisu kum ki kum Petrus bat kiway pat Henry bama uru ang ngalayo I utrai ba utrai ulapan pau hakalenti kejingkela bambo jong sa Damaskus hakalenti sa Damaskus Paulus ulayo mat lane ulayo I kejingdon jong utrai ba kata kalaya lami ban kela ka bamot nang tadi Paulus uang ladaya kiway ngamlong apostol ru kamdalilay Henry ya pi kinong Korinte ngalong apostol namar balay yakini ke balang berkiway pada balang gentle de Paulus baru Barnabas haba kilala yalap kilas dang yakini ki kunhun balang bat kilas seng kilala kilas thong yaki rangba ban sensyat ban peniyat ya ki patba ya ke balang baru kawai haman la kasnong bamaki kilalay. Nakata daw ang Paulus laday kiway kim nyo burom lanay kiway ki khen bangam day apostol kam lay henry ya pi te ngadon kahok banlong u apostol namar mangang lawan yalap ka kubor bahasa pi. Kaway ka Paulus uong sutenat bah kani kalendong kadai lenong bakhandai ko bakhan ri khat nyo ong no kordit yang ladang am yalap ka gospel. Kordit yang ladang am yalap ka gospel buteng susu ang ngamle eka da kamon sungpahar ngale da kamon sungpahar ko mangalayo ala kabainong handrai ngalasim ya ka kum ka balapan khamti hanga kum ka kamram jonga bangade banle kani bo Paulus uong kajing terang ju ban yalap ka tin ju blai baki wei kin yo kajing pen em kordet yang ala dang am yalap ko gospel kamdai ka bang sulet snotnat kani kamdai bang sulet snobang lane ban sulet ya kajing kemen sini setai ban yalap ko gospel ba ngamdon ka wei ka pat ka kam ban le henry uong kani kadai ke kamram jonga ke kamram ko ba blai ulapan khamti hanga yang i wei pe wei ru kani ka ju ka jinglong ni haban dan haba mangingi trai ke kambalang ne habang mangingi yalap ka tien chung blai kordet yang ala dang am yalap ko gospel bat nakata ka daw namar balik ko kordet namar ba kadai ke kamram balapan khamti hanga kadai ti jong ala da mangangam le ka bomot ngan haban ai jingkhen kata ka jing au jong Paulus nakata ka daw kadai ke kamram jonga buon na pring jungi le si teng teng ngi set ken sting la nengi ngile bam sunyo ya ka kamram ka ba ublei lapan kamti hangi iwei pe wei kamtam ka kamram ban yalap hakano ka pon ngi yalap kanu ka rukom ngi yalap kala banong ha kibun ba ki rukom ha kamtam da ka jing im jungi ka ba malaka singi kordet yang ala da ngam yalap ka gospel bala da ngale yalap ru kam dei ka ba mangangayo bangai snohe yo jingero habasya yoro akibriu klempep sutenat tangba kata kamdei ka thong jong ka jingalap ya ka gospel ladang isku thu sha kani ngin don borbor kani ka jingsu khia mensim haba mangi ngile yalap ka gospel ngin pen kre bha ba haba kaju ka por ngin lek ban dwai ru nak benta kitu kibriu shwa ban lek dangila lek ba andangila wan phai ru ba kitu kibriu ki yo ba yo pdiang ka kubor ba bha jong blai kin yo ka jingta jong blai kin yo ka jingkala ka bamot kenyo ay kajingkala ka bamot ka banyalap ko gospel kamday ka basok banyalap ko gospel kamday ka basok teng teng kan wan ka jingyale ka ba serkai ha ka jingem kajing pensoy ki babun ki laban ki wan ha ka jingem bat ka jing te la kam ka jingem la jong ro ha ki bon ba ki rukom ki ba mangingile yalap ka tar kawan bentenju yang i iwei pe iwei ngase sembun sin ka ai ka ba manganga yalap ka ba mangale kren ka tai ka ju ka jing pensoy kaset klan bah ka jing im la jong kata ka ju ka jing punsoy kaset wan khnang hadin bang lawan pha si yeng nang lawan ban pendap ikam ki jam jenga kan ni ka de ka jing le jong ka jing lap ka gospel kam dei ka basuk tak daw ngidon kam ban duai nak bentai ki brio ka bayalap ka gospel nalu kiling do bakum ju ki ripat ba ki balik ben yalap ka gospel ki balik ben yalap ka gospel kam dei ka basuk bat menaga si ka bang songkai ngong ngaduai tang ka wei ba ublay unum bishar penrem yang da kitin ki ba mga ngayalap unum bishar ka jingim junga kat kum kitin ba ngayalap hendrai bishar nga da ka jing isen ai jungu namar bun ba ki ba mga ngayalap ru ngayo ur biang ngahap biang teng teng ngala khli biang ngala iyang biang hendrai bun sin ru ngaur biang
Kata kadai kejing ale kum unang yalap. Nata daw nga ngit scam ba ublay bisyare nga kat kum kejing isin jong u. Ngatip ba nga ong kumta kamut bang ong an sim kabu ban ong no ba nginum jing kenya ublay. Mangi ba ro khoi ngin haban jing kenya ublay. Bat ka tien ju ublay ko ong susu mangi ki ba kren pang ublay lene ki no balong kino hikai kino yalap ngin hap kejing kejing khen ka ba kamper king hakmat jong ublay. Kiba hikai kiwe hab kejing khen ba kamper king hakmat jong ublay. Bat kejing duai jong anak bentai la di kamta be ngas ngo ban ong wa kenrat bisyare nga da kejing isin jong pi. Da kajing isin jong pi. Om dei kat kum kajing la jonga, om dei kat kum kajing keren jonga. Namar balai ngatieng. Ber kabau Paulus uang kan dukat bakat du uang. Kabang ale kalong bersinsiar le di namar ngatieng yo haba manganga yalap yakiwe yala di pat ngasak kentai. Yala di pat ngasak kentai. Kuhun men ko para ba ye. Kani om dei banga penting ya nuru kiba sedang ban yalap ikakatien jong blai. Ni kibas treh ke kambalang. Kamdai banga penting henry kani ke baka ketien cung blai ke kwa ban pen kan mau ngi iwe piwe ke kamram ke balapan kamti hangi kamdai ke kamram ke barit ke baria kadi ke kamram ke jong ublai ban long apostle ban long unang yalap nak benta jong ublai bat ngidon kamru ban pikir lada kinong yale sport lane kinong yale jong kani ke perthai sipai kumwe kiwe ki trei sitom ki penkendia elede nabun ke ban yo ke pang singat ke bane tang sipor mangiling ya kun nak bentak pang singat ke bane junom nak bentak ke jing bam jukut ni haban kam ya le sitom ni haban kam long ki basen syar de kambun sya ladangi haban kam kiar bat pikir ila ka jong ke jing kambun sya bane ka ba kini ki sport person ki le ni sek puli barabor ma ngasutunat bayo Ronaldo ngambar bele ngasutunat ya karukom im ke bama im khamtam ka bade ka disiplin sipang ka bam ka di ka exercise nada ka menta ka ka pang singat jong ka partai ka tu haben le ka no le na ka menta ka pang singat ka bane sedu ka jing im bam jukut ka pang singat ka ba ublei la pen kret nak benta jingi bar Paulus pun kan mau ngi iwei pe wei ba kum kinong yalap ngim dei ban sngo he ngim dei ban sngo sarong ba kibriu kiaro engi kibriu kitap kiti kipriang sopai ngi kata ka dei ke jingkia ka ba krau ko hun ben ko para ba ie kum kinong tre balang le kum kinong yalap ne kum kiling do ka jingkit ka ba krau ta ka da ko ba Paulus ong ka bangale ka dei ka ni na pikir ye la de ngasen sha la de namar ngatieng yo haba ngayalap ikiwei ya la de pat ngasa kentai ya la de pat ngasa kentai kani kam dei ke jing penting han ke jing pen kan mau ba mangi iwei pe wei ba Paulus kwa ban ong ngi iwei pe wei tungin buat ya kani ke nuksa jong Paulus kani ke jing trang jong u ban yalap bat kani ke jing i jong u yau Jisu kani ke jing sung tho jong u ba ma u ya la di udai tang unong pop udai tang unong pop kinong yalap ru ngi de ban kan mau ya la jong la ni ki batrei kam balang ru ngi de ban kan mau ba mangi ngi de kinong pop lapen im ngi da ka jing ai jong blai bat ke kamram jingi kadai ba mangingin samla mi ni jing pen mangi yo shaki wei pat ngidon kam ban pen yo senran kambun nak benta u Jisu ban yo senran ya ladi ngidon kam ban yo kinong but sibon na benta u Jisu ban yo jing nong but nak benta ya ladi en yero ya Jisu Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ukun chungi Jesus Christ un men chungi ba kading zo kaching ai wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba kar khu na men ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ai chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam ju that jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar ikijing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jong nong pen em jungi sha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi